Kani gadega Pati CTV. Hadin baki pulet Karibhoi district kila kemno yo MLA barim ko umrai constituency uba Stanley West Rambai. Halor kejingkeno abu udan keti hak baditu ya ka Klaus nong ka bah mau palai. Kabran hak snong Sau Kwan Ribhoi district. Henin kasngi ka arpunyo tre kolalengkon kipai ba jong snong Sau Kwan. Kilawan kio sakani kanong ba Shillong. Ban pengkesana halor kejing loy uba Stanley West Rambai. Ba dawaru ban plat no sisendan yu. Hapok kejing lam jorong ba snong Sau Kwan uba Underland snong se. Kipat ba kani kasnong klalitur bet sa office trikam jong Director General of Police Shillong. Ba dawa plat no sisendan yu ba Stanley West Rambai. Kino sensya snong jong kasnong Sau Kwan kila pengkesan da ka baong baka klau ka badan hamau palai. Kadai ganong kenti jong kasnong Sau Kwan bar ka sarkar kamtan hok ai ban kamtra ya kani ka klau. Siaka kuot jong district ba station jot hang tai ha po nong po man file ya ka money recovery suite na ka benta persya yang i kasnong Sau Kwan ba ngi dei ka ban penpai no ya ka te ka pisa sia ka sarkar. Na kaliang jong i kum kasnong ngila ya contest ya ka te ka money recovery suite but ka kuot kala sim ya ka ban bishar but kalau dispose of ya kata money recovery suite anamar bakam sim kano ru ko pomdei ko bombiang ha ka jingya dei bat ka jingsiu ya kanika pisa sya ka sinong Sau Kwan namar kata nakaliang jongi pat ngila file pat nangi ya ka money recovery suite persya ya ka sarkar ba ka dei ya ka ban siu no ya ka arkurur ka badangsa bat ka government Siangi kesnong, bat kene ka kam kalayaj menta, nakaliang ka sarkar ka government, ki claim contest ya kene, nakaliang jong ka court kila ai ya ka right ex party, akaliang jongi kesnong. Bat ka basa menta kalong stang bakin court ya ki witness, nakaliang jongi kesnong, ba ngin witness. De kata kedai ka kam ka bangilayawan menta, bat hagaju ka por nakaliang ka sarkar, kila file ya ka FIR persya ingi snong ba day namar kata daw ba nakaliang jong ki pulit ki khot yengi nakapor siya kapor ban investigate ya kanika kam te kata ketika history jinglong jong kanika kam ka klaw mau palai Kani gadega Pati CTV.